Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Kador bas nong like kor mauri lumhe klayo ujo na kinong songs nong hakaat pratrik ujol liu arja pun riu kala pelong iga cingkan ra kumbahan riu nyau teli kilong yeng la suba bigdi kiat bean kibadan hapo uput sam jong snong urang bas nong kalai kor mauri lumhe uba pensai lang mauri ulai thu badien blayo kurup ya kakiat na kinong songs nong kibadi bean hakastrik unai tung arja pun riu latan bisa reki hakmat kador bar pajba bala bidang teng bala dalap yang nang ni syahmat bidang DBA nya kakiat nalor ka jingdan kuna kat kum ka kendon belabu da ka dorbar snong on pin stomru da ka bapasar pa pen khu ya ka snong barok kawai ulai thu baka dorbar pajba klasim ya karai pan pin stom pan tan bisar om tanginong dikiat kentup ru yakinong thiet la dalap yang nang ni syahmat usket trisnong uba Francis jana nong ben ulama na teng yaki kali pat khamtami ki thuk arsaka ki panabar jela ki bijuan ra ikakia chapo kasnong bakimbet satya banwan rong hapo uput usam jong kasnong Pelit saya mati ni saya lang kami. Pelat. Amin. Put. Sling. Tapi ban penolong ya kano ka cingmu lan ba kano kasi ang nuot sing kanong ka chop i dan kam ka trilang khot ngawer ngasim ya kene kalat ne matalong ba kene kalat pakai kubor pan khot ban wer ya boro ki pa ba achong ni kasnong changi bakin ya trilang pan rat ing khong ya kisni ko snong pa thau pan pentik na ba ka lawai chong ni kasnong ka thau changi kanong ka ba khoi ka pasuba ka balait na sibun ba ki kisni ka bacia kene ka chok ba mata khamtam ban pek ba ikhna samla jungi ki barang khedang sang ikhna ret jungi kan light ban ngop ha kini kijing li bosnyo ki bolong pat ka daw ba ban pengkran ya ke emlang salang pos nong pat ha kitang negeri katin the sport
ni nakaliang jong kadorbar sinong like kor mo rilum he ngilalum ya kadorbar pai ba bangin bisyar halo ka jingyo kem kia ke jong ni men ha kala sing bulai ha ka ba ngilai lek ban khnra la kumban riu nyu jaka bat ngilayo ban kem nga lai sau jaka sibriu ki badi kia te menta ka si ngilai lum pai ba menta ba ni penlong ya ke jing bisyar akmat jong ki pai ba bun balang bat ni pelak ya pi ya kani ka jingpun tip ya sapi ke media kalong kum ke jing maham ke batang ba nakaliang jong kadorbar sinong ni hakadorbar man ha menne wa bingdang long dorbar ni la shum ya senjam ki jing mana ba ngin maham ki nong dikiat da ke batang ba nang ni sakmat bakin that no bandi kini dikiat bat bakin lumelian syu bakin ya no da kan ti ke babha nakaliang jong kadorbar sinong hakadorbar ke bangi dang sudap mentah nilai shim ya kesenjam ya karai ke batang klang bangin la bante la kam halo kini ke kam dikiat te hakadorbar hi ngila shim ya karai ba nang ni sakmat ya kinu ki badi kiat kam tam kitu ki ba ngila yo kem arsin lai sin bat kidang ya beteng bandi kiat te nang ni sakmat ngila shim ya kesenjam ba ada ngilap biang ya ki sasisin ba ki dikiat ya kum kini ki brio ngintan ya ka hakapor bangikem ngintan ya ka kiat bat kumju ngintan video ru ya ki bat ngin like sendon syaki social media na ne sikila pathai kubor kenang ba kan longkum ka jing seneng na kamenta ka jongki ru ba kenum melien syu bandi kiat nang ni sakmat te ngila simru ya ka senjam ba ada ngilap na lo ka kuna ka bangi bu kat kum ka kendon sinong ngin pen sitom ru ya ki da bangi pha ban sar surok la ne ngin ne kenu ki jing pen sitom ki ba tang kenang ba kan long ka jing seneng na kamenta jongki bat makiru kenu melien syu bandi kiat nang ni sakmat te ngapha ru ka kubor syabaro ba hakadorbar menne kumbangi layarai lang dak pai ba ngilai sim ya karai ba nang ni sakmat kadorbar sinong lai kon mori lum hei ada ngilap ya ki badi kiat bat kumju ya ki nong khet kiat ru ada ngilap ngiyo ban kem ya ki ru ki nong khet kiat ru ngin khot tan bisalang bat ngin kem ya ki bang khot tan bisalang hakmat ki pai ba khnang sim ngi kani senjam khnang ba kibriu ki ba dikiat bat kumju ki bat khet kiat ru kin thangat bat kin numnu chu ban khet kiat na pok ni sunong tau bat kalong ru ka chisneng na ka manta kitu ki bade kiat ba kinong khet kiat ru kan satin badang ile ni kumba kalong haru ka bangi okam hadu mta kasi kubat ka ba laong ni ba sinong ni okam son sonde kedai bet tang lapok ki yang song ki hima kidan ye bahasa awai ba kidan ba ki digi banyak sinong ki jungi anu bangi okam kumut na kita kin riu nyo jaka ke bangi lekra kumut iyo ben ki yang song ki jungi oi kumba kalong hadu mta kidan ke jing kin subai ni kinong kitam sinong ha ka ba ki pai ba kila puntip sigi ba kidan ki kali no ki bawan hapok sinong pa ba ki skuti ru kumjo ba kini ki bro ki wan na ba ha ka ba ki wan mar persang ban rung ini ke kam snio hapok sinong pa ti ban ra ai ni jing snio hapok sinong pa ti ba nagaleng sungi ngilayo ki jing tip ha ki ba de ba ki number jing ki registration ki kali ndai ngidang budian ni bat ngidang up ni kini ni bat kanero kandai ki jing mana na ka jong ki ba kandai ka sian ka bakado iki ba kimbet ban wan hapok sinong pa ti ha ka ba kin ra ai ni jing snio kidai ka mode of transportation chuki kidai lingba kini ki kali skuti bat kumta bat ni maham ni kini ki skuti ni ki kali batin bet bawan apa senang ban di kini jing di ki pesnio bat kawai pat ka benta ka ba ni bu ni peting bhai ki nong senang samtam ki ki kali ki ban dia jing dia basnio ba kimbet ban ta ki kali diong bat ngin sa yang sepenting pada kini si kebojong ai na mangidon ki nombor ki kali ba kidai ban weng ni ki yet yong kidai ban weng ni ki screen ta ki kali nama ba kani pen subai ni kini ki kam senang ba kini ki kali ru ki dei ki bukit ki kiat na ki no ki jing di ban ba ki basnio ki bakta pada ki masang samtam ki kon samna hapok senang ta ko jing kaling jonga isi na ajing yero ka bakrau ya ka isi hi kita meromba senong kiti senong kin ki kam senong ki bela tri ka kam ka babha nanis khamat akan turo ikini nimde yu bangi shun ye ya kini kinong senong jok senong jengi ki bela le kini kam bakla te khamtam ka jing tri stom jing ki rang ba senong kiti senong ka isi hi jong senong ibarak we bang akan tu namar nang ni khamat nginam yo su bangin le ko mikini ki kam bangin jingi ka dor bangin khari ka dor bangin pen sabi ai ka por jong nora nama ka por jong ki bri ku dan kam lu bar khaj tang tentu namar ni sakhmat bakini ki balai ikini ki kam to kin i no bulero un ai ki ka jumut ki khat ka bak tingsan ki bak kina no ban i ikini ki ibaro tanga ku kerdo na mal ni sakhmat ba nginang tristom ka isi jingi kalong ka baklan kalong ka ba trisir hem ya ka i ka bro
nam ta ka jing sniu jong ka snong hibar ko wei kham tam ba ni ais nan ya ka message batang yak snong like kol mauri lum he kham tam mi ki snong ba ro tangi kini kintin please bun. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.